Ka sorkar jela hadu menta ka khlem pat pyllait tyngka ru Shaki District Council na ka bah ka basan kendai klur tengka balai de ka Ministry of Finance jong ka sorkar pedeng kerpang na ka benta ban penba ye ke jaka sumar hakilai ligi Autonomous District Council ki bodon hagjela da ka jing sokia halo ka te ka jingle jong ka sorkar na ka liang jong UMDC ka mauhati uba Charles Mangar ula ong bashen kin salit ban pan jing penshai na umentri rang ba ka jela badru na umentri ubadi pe ye ka District Council halo ka te ka benta di to kandian ang ni ngakwa ban kran kandian ka bede bat kini ki development scheme ki ba wan sa council ka jongi lang ba ka Ministry of Finance jong ka Government of India ka jongi ka ba wan sa ka District Council ka jongi i kidan sibun ki scheme ki ba wan na ka 15 Finance Commission laga de haki developmental works laga long haga by day but ki mo kani water and sanitation tinrai haga ni kasin ke bamanta to jingsha na kalyang jongi ngila so komen ba bangi I bat tip ba kadon ka scheme ka bawan na central na ka Ministry of Finance Department of Finance ka ba yadai bat kini ki health sector I gedon kini ki scheme na kwa bani thu ipi hang ni baka total ka jong ki scheme kadai kumba hadu 59 crores nakamanda jong usnam arpuai arpua na kwa ban panchai pi hang ni kumni bagidon gini ki scheme kabadai ka support of diagnostic infrastructure to the primary healthcare facilities shiki sub centers kata kadai 6.05 kababut nang ta kadai skawai pan kadai ka support of for diagnostic infrastructure to primary health care facilities kabumot yaki PHCs kata kadai 6.04 but sakawai pat there katkum ka next year 4 kani kadai ka financial requirement for establishing block level public health units kani ka kadon kumba 9.25 nang tade kadon saka annexure 5 kani kadai ka grants for building less sub-centers, PHCs, but ki CHCs. Kani kadai 3.25 or 21. Nang tapa de kadon sa financial requirement for conversion of rural PHCs and sub-centers into health and wellness center. Kani kadai hamigalia gajungi kadai 9.29. But ka annexure 7 kadai support for diagnostic infrastructure to the primary healthcare facilities UPHCS kani kadai Meghalaya kadai 1.51 nang tade kadon skawai pade kabadai grant for urban health and wellness centers UHWC Meghalaya kadai 23.30 deka total baro ngalakhen yang ni kadai 59 crores nakamanda usnam arpuai arpua dikai ke bang kwa banong hang ni kawasosi kalong ba nakaliang jong ka state government ke jongi kimot banom ai ke scheme sa ka council ke jongi kata kalong ke kawasosi ban ngiyo ke jeng tip bang atrai don na pring jong pi kan mau ngala kren ha ka session ro ban kelish pang ke scheme kabade banwan sa ka council ke jongi namar bala dang ipen lada ban release ya ka na do kalai pol terik jong benai bakat wei jong kesnam arpo arpulai menta kalade kesnam kalade arpo arpulai kalade banwan sa skim arpo arpulai namar gani ka skim ka belapan mang na ka Ministry of Finance kilapan mang arpo wei arpo hadu arpsan arpundeu tikan da jin dala long sisa ka jingkerku dan rei kumbangiyo jing tip menta hadu menta 4 pelai na state government buat la na kaliang jong kam Ministry of Finance Department of Expenditure Finance Commission Division kila pelat ye ka kila de ban release hang ni pi nado kalai pol trik benai bakat wei jong kesnam arpo arwei but hang ni I wala hak ko piru to the Secretary Finance not the Department of ADCs Health Department concerned state governments mo la de ban pha sa state government ni jong ni tin rei hadu mentahi ngim pat yo ai sa ka council ke jong ni kan mau mensua kadon go wei ro ka scheme ga bai de ba kani ke water and sanitation nakaliang jongka state government ke jongi ki persang ban divert no showai ke scheme ke jong
Tikani ke juru kani ke hok ke jong ke council ke jong ke bangi di banyo kani ke state government I kumba ke don da goe ke jing tumun sanda. Dena kaliang ke jongi ki liang yete I persya juri ke jing le jong ke state government na ke por ke por ngiu I ki development scheme ki bere banwan ki bawan direct na po finance commission ki bahang ni la mention clearly snap batai fi clear la mention clearly hang ni la ong kum ni ka ong hang ni ba the state finance department shall transfer grant in aid as per state-wise detail given in Annexure 1, page 3, directly to the Panchayati Raj Department, Nodal Department for Autonomous District Council. As the case may be, under this component, within 10 working days of receipt from the Union Government without any deduction. Any delay beyond 10 working days will require the state government to release the same with interest as per the effective rate of interest on market. Kani gede ke ba la mention clear ni. La dah po si pos ngi kim pha sakit district council ka bomot ba ki hapan pha changi bat ke interest. Kalau syai ba tin rei kumba oi pinado ka live photo rek jong nai khat wei arpo haduk menta kim pat pha. Te ngakwa banong gede ko por bana kaliang ke jongi imat kaliang ite I hapan tho so chief minister ikini. Kum sekretari jongka jongganika pipi ke jongi ka bangidon haka liang ite asngau ba kadai ka banta jongi kadai ka hok ka jongi bat ngi ban tho so chief minister ngin ai go pi so CM bat so minister jongka district council affairs DCA kata kadai ka bang kwa pau kini ko por bat ngi persya I ke jingle jongka sorkar pi ke ni sorkar ke jongi mat barbor ka penbor ba yangi bangin haban lech ka anji pi ka penbor ba yangi I pai ki wei ki bentaro meneng ngi keren ni ka kam boundary dispute penbor yangi ban lech sakot but what ya ka kam pisah tengkaru ka beri ka hok jong ka council ka jongi iman ka ni ka state government ka jongi ka kwa ban lech sakot kwa ban lech ka an bat ngas thu sai ba kumala ong iphi mene ka ni ka dei ka benta ka bah ka jongi kamla dalile ka state government kamla ban kam try ya ka ni pula penmang ya ki autonomous council ki bari po megalaya ka jongi ka bamut mtang ya ka khasil sa autonomous district council ya ka jan health autonomous district council ya ka garo health autonomous district council bat ya ka khas health autonomous district council ita ide kindiat imam ko an panchayat lor kani nagaleng ka jongi ni hapan konkret ya ka jing tho so chief minister empat yo kopi helor kata ka try ka dis ka executive committee ka lale ko kam have day kani namar ba barbor ki jubut den ka post por kani tena kaliang ka jongi kum kaliang ite rung isngo ba ide gi khat jong ne ka yeng bodon borom ka bangi don ban hok man yo hok ya kani skim tingi so dei hiba la kum noru ka hok ka jongi ha ban yo tingi ha ban yarab lam ban kaliang jongi kaliang ite ngirai kum ta